To ha kane ka por nga ainguh biang ïa U Trai uba pynlah ïa nga ba ngan wan biang sha phi lyngba kane ka YouTube channel ka jong ka Grace Worship Center. Bad ngi ai khublei ïa phi baroh kiba ju peit, kiba ju sngap, kiba ju ïai ap ïa kane ka program na kawei ka taïew sha kawei ka taïew. Bad nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa ka jingim jong phi shimet. Bad katba lah hi nga la pyrshang ïa kaba ngan ai ka ktien ka jong U Blei kaba don jingïadei bad ka jingim ka jong ki briew kiba ïakynduh ïa shibun ki jingeh ha kine ki sngi, bad kumno ba ngin leh na ka ktien ka jong U Blei. Namar katkum ngi tip shai hi, ym don lynti da kawei pat ïa ka jingim jong u briew, ym don jingshai nawei pat ïa ka jingim ka jong ngi, lait tang ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Namar ha ka ktien ka jong U Blei hi ka la pynshai. Ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 119, ka la kren shai ba ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Trai, ka Baibl ka ong ka long ka sharak bad ka jingshai ïa ka lynti ïaid ka jong ngi. Bad dei na kata ka daw, katba nga nang kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa nga uba kren ka wanrah ïa ka jingshai kaba thymmai. Bad ïa phi kiba ïohsngew ruh ka long ka jingshai, ka long ka ïarap ïa phi ban hikai, ban ïalam ïa ki briew ha ka lynti kaba ki dei ban leit. Bad nga kwah ngan kren mynta ka sngi ïa kane ka jingkren kaba nga ai kyrteng na kane ka jaka: Hato phim pat ïoh jahthait? Nga buh da kata ka jingkylli: Hato phim pat ïoh jahthait haduh mynta? Haduh mynta ka sngi ka jingkylli jong nga ka long: Hato phi dang don ha ka jaka kaba phim pat ïoh jahthait? Nga kwah ngan kren ïa kane ka jingjahthait mynta ka sngi. Nga kwah ngan da wanrah sha phi ïa ki kyntien kiba nga sngewthuh na ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang ba ngan shu pynsngewtynnat ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei kam dei tang ban shu ai jingkyrmen kaba bakla. Ka ktien ka jong U Blei kam dei satia kaba ngi dei ban shu pynshlur jubor ïa ki briew bad ba kin ym poi shano shano. Hynrei kynmaw, kane kaba ngan kren ïa phi mynta ka sngi ka dei kaba donkam tam ha kine ki sngi kiba ngi im ma ngi mynta. Namar ngi im ha ki sngi kiba bun kam, ki sngi kiba khim, ki sngi kiba eh, ki sngi ruh kiba jynjar ïa kiba bun ki briew. Ka jingdum ka tap lup ïa ka pyrthei. Nga tip shai wat haba phi sngap ha kane ka por, ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing kaba phi shong, ha ka jaka trei ka jong phi, ha ka jingshakri ka jong phi ïa U Blei ruh, wat ha kaba kum kano kano ka jinglong don hapdeng jong phi ha kane ka por, kiba don ha ka jaka kaba phim ïoh satia ïa ka jingjahthait. Ym don jingjahthait ïa ka jingim jong phi. Bad dei na kata ka daw nga don ka jingkitkhlieh ban wanrah ïa kane ka jingkren, ban ïarap ïa phi ba phin tip kumno ba phin ïoh jahthait. Namar ka jingjahthait ka dei kaba teng teng nga ïohi ba ki briew ki khlem sngewthuh bha ïa ka. Ka jingjahthait kaba nga kren kam dei ka jingshong jaituh. Ka jingjahthait kaba nga kren kam dei satia kaba pynlong alhia ïa u briew lane ba un shong shu pynlehnohkai ka por. Em, kam dei kata, kam don jingmut kumta. Ka jingjahthait ka dei kaba nga kwah ba nga da kren shai ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Phi, katkum na kane ka Baibl, ka ktien jong U Blei ka kular ïa ka jingjahthait. Lada phin pule wat naduh ka Testament kaba rim, U Blei u kwah ïa kaban kren beit ïa ka jingjahthait. Lah ban ong noh da kiwei ki kyntien, lada ka jingshakri Blei jong ngi ka khlem wanrah ïa ka jingjahthait, ka don jingbakla, ka don jingduna hangno re hangno. Lada ngi khlem ïoh ïa ka jingjahthait hadien ba ngi la shakri ïa U Blei. Bad ngan pyni ïa phi katba lah mynta ka sngi ïa ki katto katne tylli ki mat kiban ïarap ïa phi ba phin tip kaei ka daw ba ka pyrthei lane ki briew kim ïoh jahthait. Kaei kaba pynlong ïa ki briew ba kim don jingjahthait ha ka jingim. Ngan pyni ïa phi na ka Baibl, na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 57. Ngan pule ha kane ka por na ka dkhot kaba 20. Ka Baibl ka ong, Hynrei ki bymman ki long kum ka duriaw ba la khih, naba kam long jai jai, bad ki um jong ka ki kynroi ïa ka ktieh bad ïa ka jakhlia. Ha ka dkhot kaba 21 ka ong, ym don jingsuk, ong U Blei jong nga, ïa ki bymman. Ka jingsuk, ka jingjahthait, ka dei ka gift, ka dei ka jingai sngewbha jong U Blei ïa u briew. Bad katkum kane ka dkhot kaba nga pule hangne ka ong, ki bymman ki long kum ka duriaw ba la khih, kam long jai jai. Ki um jong ka ki kynrei ïa ka ktieh bad ka jakhlia. Bad ong U Blei, ym don satia ka jingsuk, ka jingjahthait ïa u briew ba bymman. Haba nga pule ïa kane ka dkhot ngam mut ban ong ba phi dei ki briew ba bymman, em. Hynrei nga kwah ba ngan pyni ïa phi ba ka Baibl ka la da kren shai ba lada phi dang sah ha kata ka jinglong kaba U Blei u peit ïa phi kum kiba bymman, bad lada phi dang shong ha kata ka jaka ba ka pop ka dang shong lyngngeit ha ka jingim ka jong phi, ka kren shai na ka Baibl ba kan ym don jingsuk lada ka pop ka dang shong tynrai. Lada U Blei u ong nangne ka kitab Isaïah ka lynnong ba 57 dkhot ba 21, ym don jingsuk ïa uba bymman. Ka mut lada ka pop hi ka dang don ha ka jingim ka jong u briew, ym don jingsuk. Phi pule na ka Baibl ha ka kitab Salm. Nga kynmaw kane ka por katba nga dang ïeng hangne, ngan pule kane ka kitab Salm ka lynnong kaba 33, na ka dkhot kaba nyngkong ka ong, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar ngan pule ka ong, suk uta uba la ïoh map noh lyn ïa ka jingpalat jong u, bad uba la ïoh tlep noh lyn ïa ka pop jong u. Suk uta u briew uba la ïoh map bad uba la ïoh tlep noh lyn ïa ka pop jong u. Kata ka dei na ka kitab barim, na ka kitab Salm. Bad u ong, suk uta u briew ba U Trai um ñiew shuh ïa ka jingbymhok ha u, bad ha ka mynsiem jong u ym don ka jingshukor. Kaba nyngkong, balei ngim ïoh jahthait? Ngim don jingsuk, ngim don jingjahthait. Kaba nyngkong eh, katkum kane ka jingpule jong ngi na ka ktien ka jong U Blei, ngi tip ba ka pop ka wanrah ïa ka jingbankhia, ïa ka jingjynjar, ïa ka jingkulmar, ïa ka jingkhih jingmut, ïa ka jingkhuslai. Ka wanrah ïa ka jingeh kiba bun ha ki briew. Bad ka pop ka dei ka daw tynrai ba u briew um ïoh jahthait. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingim kaba jahthait shisha, kynmaw ka pop ka dei ka kynja burden, ka kynja jingkit kaba khia palat ïa u briew. Ka pop ka dei ka jingkit kaba u briew um lah kit. Namar ka khia man la ki sngi bad ka dei kaban ïalam ïa u briew sha ka dujok, sha ka jingïap kordit kaba sha kiba bymjukut. Na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, balei ki briew kim ïoh jahthait? Ka daw ka dei namar ka don ka jingbankhia jong kane ka pop ha ka jingim jong u briew. Bad ïa kata ka jingbankhia jong ka pop, ym don ba lah ban weng mano mano ruh ïa ka pop. Phim lah ban weng ïa kane ka pop da kano kano ka rukom, da ka niam, da ka jingleh babha, da kano kano. Phim lah ban weng ïa kane ka pop. Don mano re mano ba don bor ban weng, bad uta u dei U Jisu Khrist uba wan ban ïap na ka bynta ka pop jong nga bad jong phi. Ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba U Jisu Khrist u wan sha kane ka pyrthei ïa ka jingshisha. U wan ban kit ïa ka burden, ïa kata ka jingkit jong ka pop kaba khia palat, kaba pynkha ha ngi ïa ka jingbymjahthait, kaba pynlyngngoh, kaba pynpisa, kaba pynduh thiah ïa ka jingim jong u briew. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingjahthait ïa ka jingim, ka point kaba nyngkong jong nga ha kane ka por ka dei, phai sha U Blei, pdiang ïa U Jisu Khrist da ka jingngeit. Ïohi ba u knia la ka kti bad u dang ïeit ïa ka jingim jong phi. Ba phin ïoh mad ïa ka jingjahthait na ka pop naduh kane ka por ka jong phi ba ka mynta. Don ki briew kiba rwai ïa ka jingjahthait kaba sha kiba bymjukut. Don kiba kren ïa ka jingjahthait kaba sha lyndet ki lyoh. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, ka jingshakri Blei, ka jingshisha kaba ngi dei ban mad ïa ka jingjahthait ka donkam ruh wat ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Bad balei ki briew kim ïoh ïa ka jingjahthait? Ka daw ka dei ba ki khlem tip ban ai noh ïa ka pop jong ki sha uta uba la siew ïa ka dor kaba rem ban shah halor ka diengphna, uta u dei U Jisu Khrist uba la bah ïa ka pop, ïa ka jingjyrsieh, ïa ka jakhlia jong nga bad jong phi. Bad nga duwai mynta ka sngi ba kane ka ktien kan pynshai ïa phi. Ba kaba nyngkong tam, balei ki briew kim ïoh thiah lane kim ïoh jahthait, kim don jingsuk, kim long jai jai? Ka daw ka dei namar ka pop. Bad haba nga ong ïa ka pop, ngam ong ba phi leh pop. Ngam kren namar ba phi leh pop phi ïakynduh ïa ka jingbym jahthait. Kynmaw, ka pop ka dei kaba la dep don lypa ha u briew. Bad U Jisu u wan khnang na ka bynta kata, ban lada ki briew ki phai sha U Blei, lada ki aiti la ka jong ka jingim, ki pdiang ïa U Jisu Khrist, kin ïoh ïa ka jingjahthait na kane ka pop. Da phi lait na ka pop, na kato ka pop kaba rim ka jong phi, lada U Blei u weng noh ïa kato ka pop bad u tap da ka snam ka jong u, pynkhuid ïa phi na ka bymhok baroh, phin ïohi ka jingim jong phi kan don ha ka jingjahthait bad ha ka jingsuk kaba shisha. Namar kane ka Salm kaba 33 ka ong, hei, kaba 32 ka ong, suk uta u briew uba la ïoh map noh ïa ka jingpalat jong u, bad uba la ïoh tyllep noh lin ïa ka pop jong u. Suk uta uba U Blei um ñiew shuh ïa ka jingbymhok ha u. Phi, lada phi pule bha ïa kane, ka kren ïa ka ktien suk, ka buh ïa ka ktien suk, ka mut ka jingjahthait, ka jingtngen, ka jingkmen, ka jingsuk ka jong U Blei haba ngi ïoh ban map ïa ka pop. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, pdiang da ka jingngeit, katba nga nang kren nangne, ai U Blei un ïalam ïa phi ba phin ong, Trai, ngam lah shuh ngan kit ïa kane ka pop. Nga jynjar, Trai, ngam lah shuh ngan kit ïa kane. Ym don briew, ym don pastor, ym don phadar, ym don nongïalap, ym don mano mano ba lah ban weng ïa ka pop jong phi. Dei ma phi shimet ban phai sha U Blei bad ban aiti noh ïa lade da ka jingngeit, ban ong, Trai, nga aiti lut ïa lade sha me. Bad phin ïohi da ka jingngeit, lada phi pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi wat ha kane ka por ba nga kren, phin ïohi kan don ka jingjahthait ïa ka jingim ka jong phi. Kata ka dei ka jingkular kaba skhem bha na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa ïaid shakhmat, ngan pyni khyndiat, lehse tang ar tylli ki point. Balei ki briew kim ïoh jahthait? Kaba nyngkong ka dei ka pop. Kaba ar nga kwah ngan buh hangne. To ngin ïa pule na ka Baibl, lehse ba kan shai kane ka point kaba nga kren. Ka don kawei ka jingshisha na ka Baibl kaba ngim lah kiar. Bad kata ka dei na ka shithi sha u Jakob. Ngan pule ka shithi ka jong u Jakob kaba u thoh. Ka dei kawei na ki ktien kiba sngewtynnat ha ka jingshisha. Hynrei nga kwah ruh ngan pule kane ka por na kane ka ktien ka jong U Blei, ba phin shai ïa kane ka jingshisha. Sngap, ngan pule na ka shithi ka jong u Jakob, ka lynnong kaba 4. U ong ïa kine ki ktien: Nangno ki wan ki jingïaleh thma, bad nangno ki jingïania hapdeng jong phi? Ym nangta hi na kita ki jingkwah brai jong phi kiba ïaleh thma ïa ki dkhot jong phi? Phi kwah eh bad phim ïoh, phi pynïap noh bad phi sngew pihuiñ. Phim lah ban ïoh, phi ïania bad phi ïaleh thma. Hynrei phim ïoh namar ba phim pan. Phi pan te phim ïoh pdiang, naba phi pan bym dei, khnang ba phin ïoh pynlut keiñ ha kita ki jingkwah brai jong phi. Ka jingbym ïoh ïa ka jingjahthait ha ka jingim ka dei ruh namar ka jingkwah palat ha ka jingim. Nga kwah ba ngan kren bha ïa kane, kane ka por, namar nga ïohi ïa kane. Wat ki briew kiba la lait na ka jingbankhia jong ka pop, ki dang hap ha kane kawei pat kaba nga kren, kaba nga pule nangne na ka shithi ka jong u Jakob. Ba nangno ka wan ka jingïaleh thma, nangno ka wan ka jingïania, nangno ka wan ka jingpihuiñ, ka jingïaknieh, ka jingïapynïap. Ka wan dei namar ka jingkwah rhah. Ka wan dei namar ba ki briew kim don jinghun bad kaei kaba ki don. Phi, u briew u thaw hi da lade lade ïa ki jingeh. Bad kata ka pynlong ïa ki briew ba kin ym ïoh jahthait ha ka jingim. Phim tip ba ka jinghun, ka jingsngewhun bad kaei kaba phi don, ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw palat ïa ka jingim jong u briew. Bad ki briew kim ïoh jahthait namar kim hun bad kaei kaba ki don, kim suk bad kaei kaba ki ïoh. Kim biang bad kaei kaba ki la dep don ha ka jingim ruh. Bad kata ka dei ka mat kaba nga kwah ngan da kham kren ha kane ka por, ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi, kan ïarap ban pynbeit ïa ka rukom jingim jong phi. Kaba nyngkong, lada ka don ka pop, ai noh sha U Jisu Khrist, phin ïoh ïa ka jingmap ïa ka pop ka jong phi. Kaba ar, phin dang don ha ka jingbym ïoh jingjahthait. Namar ka don ka jingkwah palat, ka greed, ka jingkwah rhah palat, ka dei ka jinglong kaba don mynta ha ka pyrthei. U briew na u la don ha ka burom, u la don ha ka bor, u la ïoh ka jingkyrkhu, u la ïoh shibun kiei kiei ka jingim, hynrei namar ba um sngewhun bad kato kaba u don, u dang kwah shuh shuh, bad kata ka nang pynkordit ïa ka jingim jong uto u briew. Ngan pule ïa phi na ka Baibl, u Apostol Paul u la thoh lut ïa kine kiei kiei na ka ktien ka jong u. Sngap, ngan pule na ka shithi ka jong u Paul kaba u thoh ïa u Timothi. Kren ïa kane ka jingsneng, u ong kumne ha ka lynnong kaba 4, ha ka lynnong kaba 6. Ka shithi kaba nyngkong Timothi ka lynnong kaba 6. Sngap, ngan pule, u ong ka dkhot kaba 6. Hynrei kata ka jingriewblei lem bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Kata ka jingriewblei lem bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, "Godliness with contentment is of great gain." Kata ka dei ka ktien kaba khraw ha ka ktien English. Ka jingsngewhun, ka contentment, ka jingsngewhun. Ka dei ka jinglong riewblei kaba biang tam, ong ka Baibl. Bad ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Phi tip, ki briew ki duh jingmyntoi shibun bah. Wat hadien ba ki la ïoh lut ïa kiei kiei, namar ki duh jingmyntoi, kim don jingsuk haba kim don bad ka jingsngewhun. Phi tip em, don ba lah ban pynjah ïa ka jinghun jong phi? Ym don kaei kaei ruh kaba lah ban pynjah ïa kato ka jingthrang, ka jingkwah. Kumba ngi pule, ma ngi ha ki jingpule jong ngi ha ka por ba ngi dang leit skul, leit college, ba ka don ka jingthoh kaba ong, "Human wants are unlimited." Ba ka jingkwah ka jong u briew ka dei ka bym don pud, ka bym kut shuh. U briew shu kwah beit, kat kaba u ïoh um hun. Bad ka Baibl ka kren shai hangne, ka ong, ka jinglong riewblei bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Ka eh bha ba ngin ïoh ïa ka jingsngewhun. Bad phi pule na ka Baibl, u ong kumno, namar ngim shym wallam ei ei ruh sha ka pyrthei, bad ngim lah ban leit kit ei ei ruh em. Hynrei lada phi ïoh jingbam jingkup, da kata ngin sngewhun. Hynrei kita kiba kwah eh ban riewspah, ki hap sha ka jingpynshoi bad ka jingriam, bad sha ki jingbun ki jingkwah brai kiba bieit, kiba pynsniew, kiba pynjyllop ïa ki briew sha ka jingjot bad ka jingkordit. Namar u thied jong ki jingkynja basniew baroh long kaba ïeit spah ïa kiba don, kiba haba ki ïa beh, la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit, bad la dung hi ïa ki da kiba bun ki jingsngewsih, ong ka Baibl. Ha ka jingpule Baibl jong nga, nga lap ba kane ka jingthoh ka jong u Apostol Paul ha kane ka lynnong kaba 6, ka dei ka jingthoh kaba nga ïohi ka ïadei bad ki briew ha kine ki sngi ki jong ngi. peit ïa ki briew mynta kiba don ha ka burom ha ka spah ba kim hun ba kaei kaba ki don. Phi tip ka Baibl ka ong ka tynrai u thied jong ka kynja basniew baroh. Ngan buh ma nga da kane ka ktien, ka tynrai jong ka jingsniew baroh kaba mih ha kane ka pyrthei mynta, ka mih na kane ka jingbym sngewhun ïa kaei kaba ki ïoh, namar ka don ka jingbymhun haba ki ïoh ïa ka, haba ki don ka jingïeit palat ïa ka spah ha kane ka pyrthei. Ka don jingïadei bad kane ka election kaba nga kren. Lada phi peit ïa kane ka election, u briew bym don pisa um lah ban ïaleh election. Teng teng ka pynbakla wat ïa ki paidbah ruh ki bym ai pisa kim bud. Lada phi vote ïa u briew ba ai pisa, sha ngan ong lypa ïa phi ha kane ka por, phi ïahap lang ha kajuh ka greed, ha kajuh ka jingkwah rhah. Namar phin da ïoh ïa utu u pisa ruh phin ym hun hi, bad lada phim ïoh ruh kam don jingmyntoi ka jingim jong phi. Kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ka la pynbakla ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ka kynja jingsniew baroh ka mih na ka dohnud kaba ïeit spah. Bad nga da duwai mynta ka sngi ba kane ka jingkren kan ïarap ïa phi. Balei phim hun bad kato kaba phi don? Haba phi ïoh ban bam ja ïing, balei phim ainguh ïa U Blei? Haba phi ïoh ka jingkoit jingkhiah, balei phim sngewnguh ïa U Blei? Haba phi ïoh ka ïing ka sem ba phin shong ba phin thiah, balei phim ainguh ïa U Trai? Balei phi kwah ban compare lade bad kiwei pat? Balei phi kwah sa ïa ka bym dei ka jong phi? Balei phi kwah ban bam ïa kaei kaei kaba dei na ka corruption? Phi tip ne em ka corruption ka dei u kruiñ ïa ka jaitbynriew. Ka corruption ka dei u kruiñ ïa ka ïing jong ka sem jong ki briew. Ka corruption ka dei u kruiñ, u kynja khñiang uba bam ïa utu u briew hi, ïa kitu ki briew hi. Por phi ïoh ka sngewbang, por ba phi la lum phi sngewhun, kan sa poi ka por ynda haba ka thung sner. Ka Baibl ka kren shai, lada phi ïoh ïa ka spah bymhok, kan sa poi ka por ba ka thung sner. Ynda ka mih sner, kan her kato ka spah, phim lah bat ïa ka. Ka long u kruiñ, bad haba une u kruiñ u la bam lut, bad hadien nangta mih sa ki sner, bad ba ka her lut, ka kit lut baroh, phin ïohi bym don ei ei ruh em kaba lah ban wanrah jingsuk lane jingjahthait ha ka jingim jong u briew. Bad dei na kata ka daw nga ïeng nangne nga kren. Balei ki briew kim ïoh jahthait? Kaba nyngkong dei ka pop, kaba ar ka dei ka jingbym sngewhun, ka jingkwah rhah. Apostol Paul u da kren shai ïa kane, nga da sngewtynnat, u ong ba don ki briew kiba kwah eh bad ki ïa beh palat. Haduh bym don por shuh ka thiah ka dem, don por shuh pyrkhat beit tang kumno ban ïoh spah. Leh ïa kiei kiei, ka pynmatlah ka spah ïa u briew. Ka jingïabeh palat ïa ka burom briew, ïa ka bor briew, kane ka la pynbakla ïa u briew bad phim ïoh jahthait. Duwai ïa kane ka por ba kane ka jingkren jong nga kan ïalam ïa phi sha kaba dei. Sngap, ngan pyni ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Trai. Ngi wad ïa ka jingjahthait ha ka jingim. Ngi pyrkhat ba ngin da ïoh pisa ngin jahthait. Shah ngan ong ïa phi, kat kumba nga ïakynduh ha la ka jong ka jingim, nga la ïasyllok, nga la leit duwai ïa ki briew kiba da riewspah bad kiba da riewspah shisha. Nga la ïasyllok ïa ki briew kiba da nang da stad bad kiba da nang da stad shisha. Bad nga ïohi ba ka spah bad ka jingnang jingstad ka khlem wanrah ïa ka jingjahthait ha ka jingim jong ki. Ngeit ïa kaei kaba nga ong. Kat haduh ba man la ki sngi nga ju ong ïa U Blei. Ha ka jingmut jong nga, nga shait ong ba nga ïakren ha ka jingmut jong nga bad U Blei. Nga ju kren hapoh ka mynsiem la jong man la ki sngi ïa U Blei, nga ong ïa kine ki ktien, Trai, nga ainguh ïa me ba me pynlong ïa nga kumne kumba nga long. Ba wat lada ngam don lut kumba don ki briew baroh, hynrei nga sngewhun bad kane ka jingim. Ba me pynim ïa nga, ba me pyndonkam ïa nga, bad ba me kyrkhu ïa ka jingdonkam jong nga, ngam kwah palat ïa kaei kaei. Nga kyrpad ïa phi ha kane ka por ba phin don ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei. Namar ka jingsngewhun bad kaei kaba U Blei u ai ka jingim jong phi, ka dei ka jingïohnong kaba khraw, ka dei ka jingmyntoi. Ka Baibl ka ong ka dei, it's a great gain, ong ka ktien English. Ka dei ka jingmyntoi, ka jingïohnong kaba khraw. Don ki briew kiba pyrkhat ba ki wad ïa ka jingjahthait na kiba bun ki jaka, na kiba bun ki liang. Don kiba wad ïa ka jingjahthait na ka ïing, na ka building. Shna ka ïing kaba i ma, wad ka architecture kaba i tieng. La ïaroh lut ki briew baroh, ynda phi rung hapoh ïing kim don jingïohthiah mynmiet. Don kiba pyrshang ban wad jingsuk wat na ka kali kaba ki don. Thied ki kali kiba rem. Ngam pyrshah ïa ka ïing, ngam pyrshah ïa ka kali, ngam pyrshah ïa kaei kaei, hynrei kynmaw kita baroh kin ym wanrah jingsuk ïa phi, kin ym wanrah jingjahthait ïa phi. Don ki briew ba ong, ani nga la ïoh mynta ka ïing te nga la aram, nga la suk. Phin ym suk. Don kiba ong, ani nga la thied ka kali kaba rem, katto te nga la suk. Phin ym suk. Don ki briew kiba wad na ka jingnang jingstad, na ka spah, na ka pisa tyngka. Don kiba wad na ka burom, na ka bor, na ka jingpawnam. Bad kynmaw, phin ym ïoh jingsuk nangno nangno, phin ym ïoh jingjahthait nangno nangno. Phin ym ïoh jingjahthait wat na u briew ne na ka briew ruh. Ka jingim jong u briew ka dei ka bam thikna. Mynstep u mih bad janmiet u lah ban tlor. Wat leit shaniah ha ka ksangti briew, phin ym ïoh jingjahthait na u briew. Don ki briew kiba kwah tang kumno ban ïoh ïathoh noh, ban ïoh noh ïa ka jingjahthait ha ka longïing longsem. Da peit bha ba kata ruh ka khlem wanrah, ka dei ka challenge pynban ïa phi, ynda phi la seng la ka longïing longsem, wat leit mut phin jahthait. Phin ym jahthait wat la ka niam ruh. Don ki briew ba pyrkhat ba ngan rung noh to ka niam, ngan don noh to ka niam, ba ngan jahthait. Phin ym jahthait wat da ka niam ruh. Da kaba phi leh ïa ki jingleh niam ruh phin ym ïoh jahthait. Nai ong ka Sabbaton, ka Sabbaton, phin da leh ka Sabbaton ruh phim don jingjahthait. Phi leh Sabbaton sngi Saitjaiñ, Sunday phi la thait biang. Wat ha kato ka sngi Saitjaiñ ruh ka jingjynjar ka don hi. Phi hap ban sngewthuh bha ïa ka jingjahthait kaba kynja mynsiem kaba don ha ka Baibl. Kren ïa kane da ka jingshai kaba nga don ha ka ktien ka jong U Blei. Ngan ong beit ïa phi kawei ka ktien, sngap bha ïa kane ka ktien. Ym don jingjahthait hangno hangno ruh ha kane ka pyrthei, hangno hangno, nangno nangno, lano lano ruh phin ym ïoh jahthait, naei naei ruh ym don jingjahthait. Don tang kawei ka jingjahthait kaba shisha, bad ngan jubab ïa phi tang kawei ka ktien, U Jisu Khrist u long ka jingjahthait. U Jisu Khrist u dei ka jingjahthait kaba shisha ïa ngi ha kane ka pyrthei kaba ngi im bad ha ka pyrthei kaban sa wan, ka jingjahthait kaba shisha. Ym don da kawei pat. Wat leit mut da kaba phi observe ïa kato ka sngi ba phi ïoh jahthait, ba phi bat ïa kato ka niam ba phi ïoh jahthait, ba phi leh ïa kato ba phi ïoh jahthait. Phim ïoh jahthait. Ha ka kitab Genesis mynba U Blei u thaw ïa ka pyrthei bad ha ka sngi kaba hynñiew u shongthait. U da pynkyntang khuid ïa ka sngi kaba hynñiew ban shongthait. Bad hadien nangta ynda ka la wan ka por ka jong u Moses haba u ïalam ïa ki khun Israel, u buh da ka hukum ba kin rakhe khuid ïa ka sngi kaba hynñiew, namar ka dei ka sngi shongthait. Bad ki briew haduh mynta ki pyrkhat ba kata ka dei kaba donkam ban leh ba ngin ïoh jahthait. Kynmaw U Blei haba u leh ïa ka Testament kaba rim, ka dei ka syrngiew. Ka dei tang ka syrngiew ïa kaban pyni lypa ba kane kaba U Blei u leh ka dei ka jingjahthait kaba shisha kaba un sa wanrah. Bad U Jisu Khrist u dei ma u uba pyndep ïa ka jingjahthait baroh. Na kata ka daw u sa ong ha ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 11, U Jisu u da wan shane ka pyrthei. Nga ju ong ïa ki briew barabor haba ki pule ïa kane, wat kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei teng teng, ngi pynrit ïa kane ka ktien, ngi pynrit palat ïa kane ka dkhot. Peit, U Jisu u da wan sha ka pyrthei, u ong ïa kane ki ktien ha ka gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 11, lada phin pule dkhot ba 28, u ong, wan sha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan ai kaba jahthait ha phi. Ha ka ktien Khasi ka ong, ngan ai ka, ngan pynjem ïa phi. Hynrei ha ka ktien English ka ong, and I will give you rest. U Blei u kwah ban ai ngi ka jingjahthait. Bad U Jisu ynda u wan sha kane ka pyrthei u rah la ka kti ban u khot ïa ki briew, u ong, wan sha nga. Nai leit sha ka niam, nai leit sha ki briew, nai leit shano shano. Wat ïoh jahthait na no, wan sha nga. Phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Ka pop, nga la ong ïa phi, ka dei ka jingkit kaba khia. Lada phi ïakynduh jingeh ka jingim, peit bha ba ïoh ka pop ka ïaleh ka jingim jong phi. Bad U Jisu u ong, wan sha nga, phin ïoh ïa ka jingjahthait. Ngan ym ngiah, ngan ym thait ban kren ïa kata ka ktien. Nga sngewthuh jngai bha ïa kane ka dkhot. Don ki briew ba ong, tang ha jingseng ïalap ba ong, wan sha U Jisu phin ïoh ka jingjahthait na kita ki jingjynjar jong phi ïing sem. Hooid, kata ruh ka don hi la ka jong ka jingdei, hynrei kam dei tang kumta. Kynmaw ba U Jisu u khot ïa kane ka ktien, u ong, wan sha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Tang ynda pule lut u ong, shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi. To hikai ruh na nga, naba nga uba lui lui bad uba rit ïa ka dohnud, phin shem kaba jahthait ha ki mynsiem jong phi. Phin ïam, phin shem ïa kaba jahthait ha ki mynsiem. Bad u ong ïa kine ki ktien, naba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit jong nga kaba sting. Wat leit pynrit ïa kane ka ktien. Wat leit buh pud ïa ka tang ha i jingeh jong phi. Wat la kata ka dei kaba dei, hynrei kam dei lut tang kata. Haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei u ong, wan sha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Ngan ai kaba jahthait. Phi tip u mut aïu? Phi tip u mut aïu? U Jisu haba u kren ïa kane ka pynbitar, nga nud ban ong, ïa ki Pharisi, ïa ki Sadusi, ïa ki lyngdoh, ïa ki nongthoh. Ba u khlem ong wan sha U Blei, leit sha ka niam, leit sha ka Sabaton. U ong wan sha nga. Ka jingjahthait kaba shisha kam dei ha ka sngi, kam dei kaba phi leh niam, ka dei ha nga. Ong U Jisu ïa lade, u ong wan ha nga. Phi tip ka mut aïu kane? Ba ha kane ka por ba U Jisu u dang kren ïa kane ka ktien, u dang don ha ka ïa jong ka jingïaleh jong ka hukum. Bad ka hukum ka dei ka jingkit kaba khia palat ïa ki Jiw. Ka dei kaba teh mraw pynban ïa ki briew. Bad U Jisu ynda u ong wan sha nga, phi tip u mut aïu? U mut ban ong, lada phin wan sha nga, phin shem ïa ka jingaiei kaba da kat ka jingaiei. Namar ka jingaiei ka jong U Blei kaba ngi ïoh da ka jingngeit lyngba U Jisu Khrist, ka wanrah ïa ka jingjahthait ïa ngi ha kane ka pateng kaba ngi im, ha kane ka pyrthei sngi. Bad ka wanrah lypa ka jingjahthait ïa kata ka pyrthei kaba sha kiba bymjukut, ka jingjahthait kaba sha kiba bymjukut. Na kata ka daw bunsien ngi bakla haduh katta katta ba ngi pyrkhat ba ka jingjahthait ka wan da kaba ngi shong sngi, em. Ka jingjahthait ka wan da kaba ngi shem ïa U Jisu Khrist bad da kaba ngi mad ïa ka jingaiei bad ka jingshisha kaba lyngba U Jisu Khrist. Wat naduh ka Testament kaba rim u la dep ong lypa ïa kane. Ngan pule ïa phi na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 30. Sngap u ong ha ka dkhot kaba 15, u la dep kren lypa ïa kane. Namar u Isaïah u dei ma u ba ïohi kham jngai ïa ka jingwan ka jong u Messiah, kaba mut ka jingwan ka jong U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei, dei ma u ba thoh. Bad U Blei u la pynpaw ïa u prophet ha kane ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 15, 16. La phin pule ka dkhot kaba, ma tang ngin pule ka dkhot kaba 15 haduh 16, u ong kumne. Namar kumne u ong U Trai U Blei, uta uba khuid ki Israel: Ha kaba wan phai bad ha kaba shongthait yn pynim ïa phi. Ha ka jingjai jai bad ka jingshaniah ka bor jong phi kan long. Te phim shym man satia. Ki Jiw ki kyntait, ki kwah ban ïeng beit bad ka hukum, kwah ban ïeng beit bad ka hukum. U Blei u ong dei ha kaba wan phai bad ha kaba shongthait yn pynim ïa phi. Ha ka jingjai jai bad ha ka jingshaniah ka bor jong phi kan long. Ki ktien kiba khraw, kiba jylliew, kiba don jingmut shibun kine ki dkhot. Phi tip ha kaba wan phai, ong ka Baibl, bad ha ka jingshongthait yn pynim ïa phi. Phi tip ka mut aïu kane? U briew ba ïeng da ka hukum u hap ïaleh shitom da ka bor jong u ban pynbiang ïa kaba nyngkong, ïa kaba ar, ïa kaba lai, ïa kaba saw. Ka don haduh kumba da ki spah tylli ka hukum, bad dei na kata ka daw ka dei ka jingkit kaba khia ïa ki Jiw ha katu ka por. Bad U Blei u ong ïa ki kine ki ktien, kane ka dei ka khubor kaba nga kwah ngan ong ïa phi ki Jiw. Dei tang lada phi wan phai bad da ka jingshongthait ba yn pynim ïa phi. Phim tip mynta ngi ïoh jahthait namar U Jisu u la wanlam ïa ka jingaiei. Ngin shu wan phai, haba ong wan phai ka mut ngi kylla kaba mut, ngi aiti la ka jong ka jingim, ngi phai sha U Blei da ka dohnud baroh. Ngi wan sha U Jisu, bad haba ngi wan ngi da jahthait bad da ka jingshongthait bad da ka jingjahthait, ngi pdiang da ka jingngeit, phin ïohi ngin ïoh ïa ka jingpynim. Kata kan ka dei ka jingjahthait, kam dei kaba phi bat ïa ka sngi ka ïa em, ka jingjahthait ka dei ka jingpynim. Ba phi pule nangne u ong ïa kane ka ktien. Phi la ong, hynrei phi la ong em, namar ngin phet halor ki kulai. Namar kata phin phet, bad ngin shong halor kiba stet. Namar kata kita kiba beh ïa phi kin long kiba kham stet. Lada phi pule lut ïa kane ka dkhot, phi ïohi ka jingmut jong ka ka long ba ki Jiw ki kwah ban leh hi da la ka jong ka bor. Ki kwah ban ïoh jingpynim da la ka jong ka jingbeit jong ki, da ka jingbiang, da ka jinglah ban pynbiang. Bad nangta de ki kwah ïa ka ban ïaid hi da la ka jong ka mon ban leh ïa ka jingjahthait. Nga sngewtynnat ba U Blei u la dep ïohi lypa, u ong dei ha kaba wan phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut, dei da kaba shongthait phin ïoh ïa ka jingpynim. Bad ym dei tang kata, u ong da ka jingjai jai, ha ka jingjai jai bad ha ka jingshaniah ka bor jong phi kan long. Jisu, nga la ju kren barabor ïa kane mynta, wan shane ka pyrthei, um kwah ban pyni sha ki briew ba u ïakhun, ba u ïaksaid. U kwah ban pyni ba u long jai jai bad ba u jahthait. Nga ju ong ïa kane ka ktien, haba khih ka eriong U Jisu da thiah khnang, u kwah ban pyni ba ka jingjahthait kaba shisha ka dei kaba don bor, ka dei kaba don bor. Phin ym ïoh bor da kaba phi ïakhih lang bad ka eriong, phi ïoh bor da kaba phi nang ban shongthait ha U Blei. Ka jingjai jai ka dei ka jinglong ka jong U Blei. U Blei um dei uba khih phaloh. Phim lah phin pynkyndeh ïa U Blei da kaei kaei, em. U Blei um long panic, U Blei um long kulmar, U Blei um khih jingma, um long nervous U Blei. Da phi wan sha U Jisu Khrist, da phi shem ïa ka jingpynim, da phi treikam U Blei, u ong shim ïa ka lyngkor jong nga, naba ka lyngkor jong nga ka dei kaba jem bad ka lyngkor jong nga ka dei kaba sting. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, teng teng ngi khlem shem. Wat lada phi la shakri Blei, nga ïohi don ki briew kiba khlem shem jingjahthait. Namar ngi ïeng shabar na ka jingaiei kaba shisha ka jong U Blei. Ngam ïoh shibun ka por, nga don tang kumba 10 minit ïa ngan pule ïa phi ïa ka jingjahthait kaba shisha. Kata ka dei na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 4. Tang ngin ïa pule kane bad nga ngeit tang hangne ngan pynkut. Ngan pule na ka dkhot kaba nyngkong, u ong, namar kata to ngin sheptieng haba dang sah ka jingkular ban leit bsut sha ka jingjahthait jong u. Ïoh kumno uno uno un ym kot, un imat ba un ym kot sha ka. Naba shisha ngi ruh, ha ngi ruh la ïalap ïa ka gospel kumba ha kita ruh, hynrei kata ka ktien kaba ki la ïohsngew kam shym la pynmyntoi ïa ki, namar ym shym la khñiot lang ïa ka bad ka jingngeit ha kita kiba ïohsngew. Phi tip kane kaba u kren hangne, kren ïano? Kren ïa ki Jiw, kren ïa ki Jiw, kren ïa ki Jiw, bad kren ïa ngi ruh. U ong namar ha ngi ruh la ïalap ïa ka gospel kumba ha kita, ka mut nyngkong eh ka la wan sha kita kiba dei ki Jiw. Bad ka la wan sha ngi ruh. Hynrei ka Baibl ka ong, kata ka ktien kaba ki Jiw ki ïohsngew ka khlem myntoi ïa ki, namar balei? Ki khlem khñiot lang ïa kata ka ktien ryngkat bad ka jingngeit. Ki khlem ngeit ïa ka jingpyrta ka jong u Jisu, ki khlem ngeit ïa ka jingpyrta ka jong u Petros, ki khlem ngeit ïa ka jingpyrta ka jong u Paul. Bad dei na kata ka daw, haba ki khlem ngeit, ki khlem ïoh ïa ka jingai ei, ki khlem ïoh rung sha ka jingjahthait. Peit u ong kumno hangne u ong. Namar, u ong kumne, ha ka dkhot kaba 3 ngan pule u ong. Namar ngi kiba la ngeit. Nga kwah phin da ïoh bha ïa kata. Ma ngi kiba la ngeit, ngi leit bsut sha kata ka jingjahthait. Nga khlem ong ma nga, ong ka Baibl. Ba ma ngi kiba ngeit, ngeit ïa ei, ngeit ïa u Jisu Khrist, ngeit ïa ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngeit ïa ka jingïap, ïa ka jingmihpat jong u, ngeit ïa ka snam ka jong u Jisu ba ka sait noh ïa ka pop. Ym dei shuh da ka hok jong ngi, ym dei shuh da ka jingleh jong ngi, ym dei shuh da ka hukum, hynrei dei da ka jingngeit. Ngi ïoh leit bsut sha kata ka jingjahthait jong u. Kumba u la smai ha ka jingbitar jong nga u ong, kin ym ïoh leit bsut shuh sha kata ka jingjahthait jong nga, la ka long ba la pyndep ïa ka kam naduh ba la seng nongrim ïa ka pyrthei. Kane u kren ïa ki khun Israel. Namar ka jingbymngeit jong ki, ki khlem ïoh rung sha ri Kanaan. Kata ka dei ka jingmut kaba kynja mynsiem kaba U Blei u bud. Na kata ka daw nga sa ong ïa phi, kaei kaba U Blei u leh ha ka Testament Barim ka dei ban hikai ïa kaba shisha ha kane ka jaka. Ngi mynta ngi ïoh rung sha ka Kanaan jong ka jingsuk ka jong U Blei tang lyngba ka jingngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa u Jisu Khrist, ba ngi ïoh rung sha ka jingjahthait. Ki khun Israel ki khlem ïoh rung sha ka jingjahthait jong ka ri Kanaan. Baroh kiba mih na ri Egypt ki ïap noh ha ka ri khlaw. Dei tang kiba 20 snem shapoh bad kito kiba kha ha ri khlaw, hapoh ka jingïalam ka jong u Joshua, ki ïoh rung sha ka ri Kanaan. Bad U Blei u hikai, u ong, haduh mynta dang don shibun kiba long kumta, ki bym ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei bad ki khlem rung sha ka jingjahthait. Ba phin da pule lut u ong, namar u la ong ha kawei ka jaka shaphang ka sngi kaba hynñiew kumne, da sngap ba u ong, ïa ka sngi kaba hynñiew kumne, U Blei u shong sngi noh ha ka sngi kaba hynñiew na ki kam jong u baroh. Namar na ki kam jong u baroh, ong ka Baibl. Bad hangne pat kin ym ïoh leit bsut shuh sha kata ka jingjahthait jong nga. Phi, U Blei u shongthait ha ka sngi kaba hynñiew. Hynrei hangne pat u ong, kin ym ïoh leit bsut sha ka jingjahthait. Lada ka jingjahthait ka dei ka sngi kaba hynñiew, balei hangne u ong kin ym ïoh bsut sha ka jingjahthait? Phi, dei na kata ka daw u kren lypa ïa ka syrngiew ha ka Testament kaba rim, ba ka jingjahthait kaba shisha kam dei ka sngi, ka jingjahthait kaba shisha ka dei ba phi shem ïa u Jisu Khrist bad phi ïoh rung sha ka jingpynim naduh kane ka pyrthei kaba ngi im. To ngin ïa pule lut u ong kumno. U ong, namar kata haba ïohi ba ka sah ba don kiba leit bsut ha ka, hynrei ha kita kiba la ïalap ka gospel mynshuwa kim lah ban leit bsut namar ka jingbymngeit. Pat u buh kawei ka sngi, u da ong ïa u David, ynda la slem katta mynta ka sngi, kumba la ong mynshuwa, mynta ka sngi lada phin ïohsngew ka ktien jong u, wat pyneh ïa ka dohnud jong phi. Namar lada u Joshua u la ai ka jingjahthait, ka jingshongthait ïa ki, un ym da la kren hadien kata shaphang kawei pat ka sngi. Ha u David u ong, mynta ka sngi lada phin ïohsngew ïa ka ktien jong nga, bad lada phin ngeit ïa ka, wat pyneh ïa ka dohnud. Bad u ong ïa kine ki ktien ha u Joshua, lada u Joshua u la lah ai ka jingshongthait, un ym ong ïa kawei pat ka sngi. Phi, baroh kato ba U Blei u leh ha ka Testament Barim ka dei kaba u kren ïa kawei pat ka jingjahthait kaba shisha. Bad u sa ong ïa kine ki ktien, namar kata ka dang sah ka jingshongthait ka Sabbaton ïa u paidlang jong U Blei, ka dang sah. Phi tip balei ka dang sah? Ngim pat ïoh rung sha bneng. Ym dei ba ka dang sah ba ngin leit rakhe biang ïa kato ka sngi, hynrei ka dang sah. Namar balei? Ngi dang donkam ban ïaid da ka jingngeit ïa kane ka pyrthei. Peit, ngin ïa pule lut, wat shim tang kawei ka dkhot, pule lut ïa kane baroh kawei. Peit u ong kumno. Namar uta uba leit bsut sha ka jingjahthait jong u, u hi ruh u la shongthait na ki kam jong u, kumba U Blei u la leh na kita ki jong u. Kaei kaba mut hangne? Ka mut kita kiba la leit bsut sha ka jingjahthait. Ka mut kito kiba la ngeit, kiba la ïap ha U Trai, ki la ïoh leit bsut sha ka jingjahthait jong u. Ki la shongthait na ki kam bad ki jingleh jong ki. ïa ngi u ong kumne, sngap bha u ong kumne, namar kata to ngin ïai minot ban leit psut sha kata ka jingjahthait, ïoh ba uno uno un hap ha kata kajuh ka rukom jong ka jingbymkohnguh. Dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, haduh mynta ka sngi ngi dang ïalap ïa ka gospel. Ba katba dang ong mynta ka sngi, ka mut phi dang ïoh lad mynta ka sngi ban ngeit ïa U Jisu Khrist, phi ïoh mad ïa ka jingjahthait ha kane ka pyrthei, bad phi ïoh mad ïa ka jingjahthait kaban sa ïoh ha kawei pat ka por. Ka dang sah ka jingshongthait jong ka Sabbaton kaba shisha ka jong U Blei. Kata ka dei sha bneng sha kiba bymjukut bad U Trai. Ba dei na kata ka daw nga ïeng na kane ka jaka nga kylli, kumno phin ïoh rung sha ka jingjahthait? Dei tang da ka jingngeit. U la wallam ïa ka jingai ei. U la ïap ha ka diengphna, u la ai ka hok jong u. Ba ngi pdiang da ka jingngeit ïa ka hok jong u bad ngi long ki khun jong U Blei. Bad namar kata ka daw U Jisu u sa ong, wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan ai kaba jahthait ïa phi. Sngewsih ba haduh mynta ki don ki briew kiba mut ban ïoh rung sha ka jingjahthait da ki jingleh jong ka hukum. Don kiba mut ban rung sha ka jingjahthait da ka jingpyrshang jong ka jingleh niam baroh. Ka dei kaba lehnohei lada phi sngap bha ïa kane ka jinghikai, kan dei ka jingpyrshang kaba bakla. Namar ngi ïoh leit psut sha ka jingjahthait dei tang namar ba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad ngi ngeit ïa ka. Ba ka Baibl ka da kren shai ba da ka jingngeit ngi ïoh ïa ka jingpynim. Te nga ngeit ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi katto katne ka wanrah ïa phi ka jingshai. Hato phim pat ïoh jahthait? Nga buh ïa kane ka jingkylli ha kane ka por da kane ka jingkren. Lada phim pat don jingjahthait, nga kwah ba ngan ong ïa phi, phai sha U Jisu Khrist. Pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Mad ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Phin ïohi U Blei un leh kaei kaei kaba khraw. La phi jynjar palat ha ïing ha sem, la phi don hapdeng ka jingeh kaba phim ïoh jingjahthait, nai pyrshang, shu ngeit, wan sha U Jisu ha kaba wan phai bad ha ka jingshongthait yn pynim. Ha ka jingjai jai bad ha ka Baibl ka ong, ha ka jingjai jai bad ha ka jingjahthait ka bor jong phi kan long. Hynrei ki briew kim mon, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngi im ha ki sngi kiba ngi la jan kut artat ïa ka ïaid jong ka jingai ei. To ngin ym pynlehnohei ïa ka. To ngin phai sha U Blei da ka dohnud baroh. Ngan duwai ha kane ka por. Ko Trai, katba nga dang kren ïa kane nga kmen, ko Trai. Nga sngewnguh ïa me, A Blei. Namar nga tip, A Blei, ba kane kan pynjahthait ïa kiba bun. Ba tang da kaba ki shu pdiang ïa me bad da kaba ki shu ngeit ïa kaei kaba la kren wat ha kane ka por bad haba ki phai sha me, kin ïoh ïa ka jingjahthait. Bad ka jingpynim kaba me ai ki ka dei ka jingjahthait, ko Trai. Nga duwai na ka bynta kito ki briew, ko Pa, kiba pyrshang ban ïaid da la ka jong ka bor. Pynlong ki ba kin wan sha ka jingai ei ka jong me. Nga duwai, A Blei, ba ka pop kan ym leh donbor halor jong ki. Trai, ka jingkwah rhah, ka greed kan ym ïoh jaka. Pynlong ki ba kin rung ïa ka ban shong bad me. Namar bad me ka don ka jingjahthait, bad me ka don ka jingsuk, bad me ka don ka jinghun, ko Trai. Bad nga duwai, A Blei, ïa baroh mynta ka sngi, ba kane kaba nga kren ha kane ka por, Trai, wat la nga ïoh lad tang khyndiat ba ngan pynshai ïa ki, hynrei nga da ngeit, A Blei, kan wanrah ïa ka jingjahthait kaba shisha ha ka jingim jong ki. Trai, men da ïoh burom, A Blei, men da ïoh burom, men da ïoh burom. Men da wallam shisha ïa ki briew sha kata ka jingshai ka jong U Mynsiem jong me, ba kin ïoh mad ïa kata ka jingjahthait kaba shisha. Ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Amen, amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun eh.